Ka jing ku blai sai sen pat ipi hagar teng tra Jesu ka ku bor ha ni por de hap na ga jing ai kamut hap ha pop hap na ga jing ai kamut hap ha pop lani hap shi pop Galatia no besan kat khot ka ba nungkong tu ying skem na mar gata haga jing la loi ka ba krus lo pelaj ipi wat le ai ba on riam ipi pat haga lengkor jeng ka jing long ra ko mo kumni upol ong ukrus lo pelaj yengi wat le ai ba on riam pat yengi haga lengkor ka jing long ra ke kita ka lengkor jeng ka jing long ra ka lengkor jing long ra ka ble ka pop ka Galatia baro kuai pi pule ka thau ye ka hukum u Moses te menta ka jing kli ba ka ba pi berkat ka dai ka jing berkat ka dai gini lada ka long ka lengkor jing long ra te ble un hapan ayaka nado men barim o Moses te ya kata kalau ka jing kai ka jalan ka jerong an sai kai woi pat kesngi ria ha ka bai de bat menta ngala ber pi daga jing tips kem daga jing tip lem bakhoi ngala ber pi ba ka lengkor jing ka jing long rao ka thau ye ka hukum jo Moses ka long balai ka long lengkor ka thau ye ka ba te ka ba khom ka ba bu harandang nang ta kani ti lengkor le sem hagani ke jukim da smotho ka dai gai ka lengkor ka dai shenong ka dong ki bru ki dang lor masi ki dang lor ya ka lengkhar masi le ne ngi tip ye kane ngim pa dalong updated do kata ta ngi tip hi gmod lengkor gmod ka jingte harandang ban lor ya ka lengkhar ka lengkor ka thau ye ka jing sha te sha khom ba ka jing sha te sha khom ha ga si Galatia kam de ga te sha khom ha pop ha ga si Galatia ka jing sha te sha khom ka krem jipan ka jing sha te sha khom ha hukum ka ba de ka an jeng ka pop bat ka jing yap to pol ong u Chris ulawan pelat yengi na kata ka lengkor jing long mara wale ai bo on riam pat yengi haka sa jisen pat namar ka jing tingkhon kamwan de hukum namar umensem ngim pediang yo mensem jong ka jing tingkhon da ka jing le hukum ngi pediang yo mensem da ka jing sngo ka jing ngai kata ka de ka konteks baro kumnu lepen kesan yo Abraham da ka jing ngai om da ka jing le ka hukum ka khat ar lai khat ar ka hukum kamlong na ka jing ngai ka hukum kam de na ka jing ngai ka khlami na ka jing ngai ka hukum ka mi na ka jing le ka hukum ka de ka jing le wong yo Abraham lepen kesan da ka jing le klem ka hukum ter te ka jing ting khon ro ka don ka jing ting khon ro kam de ka hukum ka jing le hukum te haglong basau ngi de gi khon jong ka jing kolar de gi khon jong ka do de gi khon jong ka hagar ngi de gi khon jong ka sara ka hagar ka de ga kamrao ka thau ye gi sha te sha khom bar pol ong ngim de gi khon jong kamrao ngi de gi khon jong ka sara ngim do gi khon jong ulom Sinai head khot ka ba ar sao kini ki armut ka sara bat ka hagar kilong ka serniu jong ki artli gi jutang ka wei ka jutang lom Sinai ka wei pat ka jutang ka ulum Sinai ka bolong ka hagar ka pami gi khon jong ka jing long mrao namar ka de ga mrao so khon ba khana ka
deu khon bale u deu khon balakhan na gado ong pol ka jing yarap prasang yarap jong Abraham yoble ka de ka jing le jong gado te lo u pol khot eka ba ka de ka jing le ba ka de ka sara ka tho ye ka jing long mrao pat ka de ka jutang ka ba mi na lom senai ke kita ka jutang ka ba mi na lom senai ka jutang ka banungkong ya ka bala penskem do Moses kami elom senai hare gata ka jutang ga ba arpat kami na Jerusalem ya ka ba long ka ba lai loy ka bolong ka kami jengi kini gidai ka serngyu ban batai spang ki artli ki jutang jengi ka Hagar bat ka sara de ka briu ka balai loy Hagar de briu ka bala shomra ka balong mra de ka mra ikon jeng Hagar de ikon jeng jing long mra ikon jeng sara de ikon jeng ka jing lai loy hagane jing kai ngam pi gumni ngan pani pi kai ka kami jeng pi ki briu ki badon hapo jong ka jutang ka bami elom sinai kire gi khon jong Hagar akhlep omanga pulehi ki khon jong ka jing long mra de gi khon ki balakha na lom sinai ka kami juki gire ka Hagar ki khon jong ka jing la loi de gi khon ki bami na Jerusalem ki ba kami juki ka dai ka Sara kai kami jong pi khot ka bas nong besan ka khot ka ban kong wan mut ba namar manta bala de ga nong besan te gala ka subject kala kala no ka de ga jo hapor bo polo tho uklam tho le nong klam tho de khot ka ni ga nong ga khot kami hadin ha ga spa snem ga ba ngam tip kat no khat san kan ru spa snem manta ga de spa snem ga ba huwai upol tho ini haga spa snem ga banung kong kalenong ga khot kami haga spa snem ga khat saw khat san ne kan riu ngam ngal aklet namar ngala police lem yegane subject upol ongum ne to yang scam namar gata haga jinglai loy hagi bai bektin to yang scam namar gata haga kami jampi ga bade ga sara yang scam ma ne ga jinglai loy ke ba wan om na lom sinai hare ke ba wan na lum jong jing kular ka sara ga de khon jong jing kular ka kami jong jing kular ki khon jika baro ge ki khon jong jing kular ki khon jong jing lai loy haga ba Chris la pala yangi kene ka kran Jepang kumno bo jisu u bolong manta u bala pankha yangi shagane ka jing lai loy borwan bod ong yo bo khon la pala ulong bala lai loy de shisha wan lek ai bon riampat yangi ha kalengkor ke jing nomrao kene de ke jing ruai ka bang syarwa na do dang ret por badang sharai masi shalom ngajruai kene ke sor ya ka jing lai lo you Chris la pala yangi ya ka jing lai lo you Chris la pala yangi namar kata to de yang scam what I bo on riam ya pipa ha kalengkor ka jing long rau dang rit to por ngam tip ngarwa na shurwa da mas ngobang yesor hare mantan snatho mo riu kalengkor ka jing long rau ka de kalengkor ka pami na lom sinai ka ba kami jaka ka de ka Hagar ka ba pami gi khon je ka jing long rau baro ka tho yu hukum cho Moses ket khot ka balai namar nga plus sha ngan pre nong besang khot balai da Bible kasi shisha nga plapat ha ubri baro ban bapediang ya ka jing out share ba ulong unong kiram ya ka ban le ya ka hukum baro ka wei hagi pat giktin unono ubri bapediang ya ka jing out share uba ong de ba out share ubri namar ga hukum ya ki ubri ba out share kini ka kitin out share kalong ka ba sngo le ran sha ban ya kren ha public kumne sha social media kalong ka ke ba social kai ka kam ban out share ka jing out share tan rei hagi to pat gibri bale kim sngo ba ka share kai hangi bom jule kalong ka ke ba share kai te ki gentle kim don kam ban out share haji sha ki jiu ki out share but kanega ki ongum ne la da de ban out share yo brio
le de ban or share bri snap ha shwa u Abraham ro share tang ba or share hadin bo ble pen kesan u de jingai pede ban tip kita to ki jiu ki om de ban or share bri u pol om de ban or share bri la pen imi bri de jingai claim ke jingle minus ya ke jing or share mai or share ka jing pen em kawan be da ka jingle ka jing or share ke dei ka lengkor jing ke jing lomra bor pol om ni lada phi mo tharai ba don kam man or share bri te udon kam man le hukum baro go way mndai tam or share kot besar ukris o pila khlat no ukris phi ke bakwa ban ksan de hukum pila hap no na ke jing ai ko khobor jing ani ke por ka dei hap na ke jing ai kamot yu hap na ke jing ai kamot ha pop hap na ke jing ai kat kum ke konteks kat kum ke jing bata jo pol hap na ke jing ai mod ubriu bakwa ban yo ke jing ksan de hukum ubriu bakwa ban yo jing pen im de ke jing le u de ubriu la hap na ke jing ai hap na ke jing ai upol ong pila khlat no kris ki briu ke bakwa ban yo jing ksan de ke jing le jong hukum ke de briu bla khlat no kris hello ke jing le jong hukum kadai ke jing hap na ke jing ai na maria ke hukum la ai do Moses yoni siwe khat nyo hare ke jing ai bat ke jing shisha kawan do Jesus Christ ma lai khat ar galatia ke hukum kamlong na ke jing ai bale pat la ai ke hukum manu ba ai ke hukum pat ye kata ngasai ka hai ke pat ke por nai kerki su snap ye ji kai nagwe ji ka se gwe ji kai ki bri ba khlat no kris ki dai ki bri mdai ki bale pop ka khlem kani thot ka khlem ong pila khlat no kris namar pila le pop pila hap se pop em kong pila khlat no kris pi baro ki ba kwa ban kesan de hukum kris wan ban pelak yang ni naga ni ka lengkor jing ke jing long bra khna bangilong ki khon jong ka jing lai lo ki khon jong ka jing kular ngai pila sang thop len ku khui pi amen